naki chispa khandai phosan teligiri jong ke Pyrthei kadai kenyam ayu ka babun brutam napdeng jong gini ki chispa khandai phosan teligiri hangning akwa ban wanra yaki nru tuli ki janyam ke bapar ki badan hapo jong gini ki chispa khandai phosan teligiri bat ar phol teligiri jong ke Pyrthei ki babun tam ki Khriatan hasitulup jong ke Pyrthei bat kini ki nru tuli ki janyam ke badan ha ke Pyrthei nan sedang ya ke nembar nru hadu kan nembar ke beningkong kan nembar nru ke de ke junisim lani kita kiniam jiu kidon kumba khatsan hadu arpo million ngut hakeleng saudong jong ke Pyrthei bat kini ki bot ye ki jihikai jong u Abraham bat u Moses kan nembar san ke de kiniam sik kidon kumba arpo san hadu laipo million ngut kini ki mane ye ke jihikai jong u guru nanak deep ji nembar sau kide kiniam Buddha kini kidon hadu kumba san spa million ngut bat kini ki bot ye ki jihikai jong u Siddhartha Gautama lani u Buddha number lai kide kiniam Hindu kini kidan hadu kumba iwei point ar billion ngut bat kini ki mani ye ki jihikai jong u Brahman Vishnu Shiva Durga Lakshmi bat kiwei ki blai number ar kade kiniam Muslim kini kidan hadu kumba iwei point khandai billion ngut kini ki mani ya ke jihikai jong u Prophet Muhammad bat number nikong kadai kaniam Khriatan kini kidan hadu kumba R.1 billion ngut bat kini ki bot ya ke jihikai jong u Jesus Christ kumta kaniam ka babun patam hasitulup jong ke Pyrthei kadai ka balang Khriatan kabadan hadu kumba R.1 billion ngut hangning aku aban wanra ru ya ki R.4 tuli ki ri jong ke Pyrthei kiba buntam ki Khriatan ngan sedang ya kan nembar ke arpau ngan penkut pat ha kan nembar ke beningkong bat kini ki arpau tuli ki ri kiba buntam ki Khriatan kilong kumni kan nembar ke arpau kadai ke risping kadan hadu kumba nyo powe pasan ki Khriatan lane kumba lai point lai krur ngut ki Khriatan hapo jong ke risping nembar khat khandai kadai ke United Kingdom kumba sanpo khandai point lai po pasan ki nong song snong hapo jong ke United Kingdom ki de ki Khriatan bat kidon hadu kumba lai point lai po ar klur ngut ki Khriatan hapo jong ke ri UK number khat pra ke de ke ri Kenya kumba sanpo pra point sipo pasan ki de ki Khriatan hapo jong ke ri Kenya bat kidon hadu kumba lai point south pon yu krur ngut ki Khriatan hapo jong kari Kenya number khatnyo kari Ukraine kumba prapway point khandai po pasan ki nong song snong hapo jong kari Ukraine ki Khriatan kidan hadu kumba lai point sau po pra krur ngut ki nong song snong hapo jong kari baki dei ki Khriatan number khat nru kari Poland kumba khandai po sau point lai po pasan ki nong song snong hapo jong kari Poland ki Khriatan bat kidan hadu kumba lai point nru krur ngut kinong song snong hapo joko ripolan ki badai ki Khriatan number khat san kari Argentina kumba prapo prapasan kinong song snong hapo joko Argentina ki Khriatan kumta ki Khriatan hapo joko Argentina kidan hadu kumba lai point nyuposan krur ngut number khat sau kari Fran kumba nru polai pasan kinong song snong hapo joko Fran ki Khriatan bat hapo joko ki Khriatan kidan kumba sau klur ngut number khat lai ke South Africa kumba nyopo khandai point prapo pasan kinong song snong jong South Africa ki Khriatan bat ki Khriatan barok ki beron hapo jong South Africa kidan hadu kumba sau point lai krurungut number khat ar ke Colombia kumba khandai po ar pasan kinong song snong hapo jong Colombia ki Khriatan bat ki Khriatan ki beron hangne kidan hadu kumba sau point lai posan krurungut number khat way kari Germany kumba san ponru pon sipo pasan kinong song snong hapo jongri Germany ki Khriatan bat ki Khriatan hagani kari kidan hadu kumba sau point ru ponru kurur hapo jongri Germany number sipo kari China hapo jongri China kidan tang lai pasan ki Khriatan hapo jogde kari hanrei kidan hadu kumba sau point prapo ar kurur ngut ki Khriatan hapo jongri China wat laga de gari ka purking hadu kata ki Khriatan hapo jong ka de gari China hanrei ka wan pat haga kerdan ka sipau
ia ke jingbon juga Kristen hakeleng saudong jong ke Pyrthei number khandai ke negeri Ethiopia kumbah nru phosau person na kinong shnong hapo jong geri Ethiopia kidai ki Kristen bagi Kristen ke beron hapo jong ke geri ha Ethiopia kidan haduk kumbah 3.8% crore ngut ei hapo jong geri Ethiopia number pra ke negeri Italy kumbah pra polai person ei kinong shnong hapo jong geri Italy kidai ki Kristen bagi Kristen hangne kidan haduk kumbah san polai klur ngut ei ki Kristen hapo jong geri ha Italy number nyo kadeka Democratic Republic of Congo haduk khandai po ar person ei ki nong shnong jong ka Democratic Republic of Congo kidai ki Kristen bat ki Kristen hangne kidan haduk kumba henru point life hui krur ngut ei hapo jong ka Democratic Republic of Congo number henru kadeka Russia kumbah rupusan person kinong shnong hapo jonggeri Russia kidai ki Kristen bat ki Kristen kidan hadu kumbah pra krur ngut ei hapo jonggeri Russia number san kadekari Philippines kumbah pra posan person ei kinong shnong hapo jonggeri Philippines kidai ki Kristen kidan hadu kumbah pra point rupusan krur ngut ei ki Kristen hapo jonggeri ha Philippines number sau kadekari Nigeria kumbah sau pho khandai person ei kinong shnong hapo jonggeri Nigeria kidai ki Kristen bat ki Kristen hapo jonggeri kidan hadu kumbah pra point pra posau krur ngut ei ki Kristen kidan hapo jonggeri Nigeria number lai kadekari Mexico kumbah khandai po ar point sau pho person kinong shnong hapo jonggeri Mexico kidai ki Kristen kibadan hapo jonggeri kilong hadu kumbah chipau point nyu krur ngut kinong shnong jonggeri Mexico kidai ki Kristen number R kadekari Brazil khandai po person kinong shnong hapo jonggeri Brazil kidai ki Kristen bat ki Kristen kibadan hapo jonggeri kidan hadu kumbah khat pra point 0 nyu klur ngut ei ki Kristen kibadan hapo jonggeri ha Brazil bat kari kaba buntam ki Kristen ha situlup jong Pyrthei kaba wanru ha ka kerdan kaba ningkong naga jingbon jo ki Kristen hapo jong ganekari kadai ka United States of America new po way person ei ki nong shnong jong gari America ki dai ki Kristen bat ka jingdan jo ki Kristen ha baro ko way gari America kidan haduk kumba ar po like krur ngut ei ki Kristen bat lese tang ar po khandai person ki bom hap ha ka balang Kristen kumta hangni habangi pe nadu ka number ka ba ar po hadu ka number ka benekong ka ri ka ba buntam ki Kristen ka dei ka ri America ka ba longru ka ri ka ba ru spak tam jo ka Pyrthei ka ri ka ba klandor tam ha ka Pyrthei bat ka ri ka ba buntam ki Kristen ha ka Pyrthei kumta ka jingbon jo ki Kristen ha situlup jong ka Pyrthei ka dei ka jingpendap ya ka jingthok ka ba ong ba haswa ba ka Pyrthei ka waino on pen poi ka gospel ha ka leng saudong jong ka Pyrthei bat lingba ka jingwan jong ka science and technology ka gospel ukris kala poi ha baro chispa khandai pusan deligiri jong ka Pyrthei kumta la da pisngotanat ia ka ni video sngopa sa like ya ka khublai sibun tat thadu bi kan do ha ka wipat ka video